arngut ki rangba na West Jaiñtia Hills District ki blakdo ila di na Meghalaya concerns citizen katau ba kermens kem siang shai na dong mi sngi bat uba wan biang mowa na mi min tudu mowaman hakakat pratri gulber arhaja arpun riu ki lapha jingtho shaka Ophis u Divisional Forest Officer and Territorial Jaiñtia Hills Division Jowai ban pha Khang ya ki karkhana od ding Beaiñ ne ki Sawmill ki badon ha artli ki district harilum Jaiñtia Hakajing tho laong baki don ki tulong jing tip bat jing ya thu ki nong song snong baki karkhana od ding ki trekam khlam da bot ya ki kendon ne ki anya da khlaw lakado bakajing bu ya ki karkhana od ding Beaiñ ki khata ya ka mei maryang bat ki jing don jing em saw dong saw kun bat lam sa ka jing jot ki mar khlaw nalor ka ne ka jing trekam ki karkhana od ding Beaiñ ka wanra ka jing bam ranti ha ka jing ya dei bat ka maryang kata ka jing thot ha ka jaka song jaka sa ki mrat khlaw bat ki wei Kinong mudoi ki lakado bakum kita ki karkhana od ding Beaiñ ki trai kam ha tum sa sniang mo tersia mo kayaw mo kham saphai yuksi umpleng sukilo kliariat wa ya jer natyang barato batbun kiwi pat ki jaka ha ki ar district Dakabakan tu ban pentrai kam ya ki kendon an persa ya ki kam penjot klau ki bamudoi ki laong ba hap ban perkhat ya ka pateng bamenta bat kumju ki ban sawan Kinong mudoi ki laong ru badai ban khang lot borop hapo shi banai bat ban joru bakitu ki karkhana od ding ki badan ha kliterchi kim dai ban de ya ki tipi shaki karkhana bam dan license nomor kalong Beaiñ nomor ya ki tipi la yo kat kum ki license baki sio ha ka shisnam Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya